Good morning viewers, ngai shan swer nga priang fi. Sa sisin pat sa kanika channel. Ti kanika por nga sikwa ban ai. Kawai ka jingjia ni ka jingjia baret tang ba iban long ru kum jing hikai nga ngat ya nganing kong kala hikai nga nganing kong Ini balong simple tang ba ibakit jingmot ba. Ti nga kwa ban itu fi hakadai kawai ka sngi sandi. Kaba ladap nganong ifi ngalet saying may ti hang tung ai jing hikai nang ai jing hikai ti hadi nang tu dal adap ai jing hikai may jongai la dan kamban let jing let no dai la adap ban let jing let ti ila ai ngau shabi ban nang tu dal adap ban ai ki jing hikai ban ya sang lang tu kai ka bangala le kalong ba ngadan sa kawai pat ka jaka ban hablet ban let ban duai ban long jung duai ban le counseling ai ti kapor kalong ka bakerki kumta ngala khang ya kaying la khang kerki ngala khang ngala kelet no se ka tupia jonga ti ngali ai no yo shabi haying jong hinman jonga namar bom dan briu shu yang alai anu tau shabi bat hadin ngan dapat ya kapla bang kieng malap baka tupiang ngalak kelet tapi lihat nu nga pan biang yu shabi na hinman ti haka jing bakla lakum shim da way shabi bandal shim da way shabi nga kampet ba ya kata tala bang ala sedang ban please plim long please plim ong balik kata tala kam long no complete ti ha bakadu ngala give up no ngala no bangala li ai yang tu din ngala let no siang ti ngong ban sawan ai pat yo shabi ti rei pausi ngam tep ba ngalet ban pli do shabi ubam dai ya katala ti kai ga mga kwa ban ong ni fi ni ba ngiru men tau snam lada mga mafi mentaw snam ni sedang yo snam daw shabi bakala babakalangan ong ifi nginum mulong rong lang ba ka jingkhang nginum la ban pli ka jingkhang anong ifi Jesus Christ uang ngalong ka jingkhang teu Jesus Christ uang ngalong kalenti ka jing sisya ba ka jing im tekani ka por nga kwa man ong ifi lada fi kwa ban rong lang ba Jesus Christ. Let's see la rungteng siya kakamerahan no lengbau Jesus Christ hanray fi kelat no lani mangingi kelat no yo shabi bodai ni kan sting no anong fi ile kerki bat ni kan sting ya bun kam ha ni ka perthai mak ni kan sting anong fi kala ban long bangi mi no shabar jong ka ying leng ba ka jingkhang bat ni let shabar bat habang ikwa banrong biang pat siapo ladangi pli da way shabi ngan ong fi ubam dai anong inum la banrong siapo tigai kita ki shabi le si ngibon kam palat bat ngi klet ya ka intimacy ni kita ka jingya dai bublai ha ka jing duai ki bari ong ka shabi ngan ong fi jong ka jing duai ude way ba ngila aw ni usnam thamai nganong fi banrong syakayeng kabakantang amot kani ka building ba ngisa ni syang hanray kata kayeng kata kayeng kabakantang kadai ka jingya dai bat ni bublai tukumno para banget kumno ka jing duai jongi mataw dang sedang jong ni usnam kumno balai film kot jingmot na bandalet sisya ki jing duai ban IT subay kum ki jing kanya ubi hau blay namar usngau tanat figa kasam khandai puai rong uta basyang hagi jaka ki bari jong bakantang onyo ka jingyada ti ngisong em ha jaka ka bakantang ni penlien em ban let ki jing duai sitigi secret let si kala ban long men step ni pelat por ni trang shan em kabar long ushabi jong ka ktin jong ublay hatu mentau snam ni penlien em ngin sedang em ban
penmlin nok ban puli ketin jong blai ngadong ifi da ka jing ai jong blai unius nam balak dat pendap ya ka ke Bible barok koi ke Bible bat ngalak puli ekstra ru ti hau nius nam ru ngalak sedang biang mangabu ya ka thong ngadong ifi ngi dan kam ban long dedicated ban long committed ne ban IT let ban pelat por ngadong ifi akan ni ka por kat mangadang Quran ifi ngadong nga pi bangibun ba ka ministry yok ni bun kam ba lambat ka kam ka ba nga troy ngadong ifi nu blai pen wai ka jingkit kli ru ba ban sumari ki nya kita ki langbrat ban ki belak dap yalap gospel mo ban pesai ki dah ketin bat ki jing hikai ki belong praktikal nang bakir kin san ha ketin jong blai bat kin le ka ju bat ha ju ka por ngadong fi ka ministry ru ka yeng ru ka de ka ministry ka family ki bangidan ti mentang akwa manong fi ba hai ni por balat kendet wala ka ni por nga spend time bat ka family na marba ngalabun ba ka ministry nrai ka family ru ni ka yeng ru ka de ka ministry ka ba ngimlong ban neglect bo blai ul ai nganget ba kani ka por ka bangale keman bat ka yeng ka sam balai khun balai lok hakani ka por nganget ru ba ka de ka ministry ki hakajuk ka por ki tu balik ministry nga try dan kamban penlet por bagi bahayang bahasam ru bat ilok bat ikhun namar kanir ka de ga bulai ulai bulai usngau tu ha ka jingbun kam ha ministry ne hakikam ki wai pat mrai hakajuk ka por ai ka yeng yang teram tai ni jing hikai ba khandet ngadong fi to sedang no dau shabi ubadai khani ka snam pini ki jingkar khun ang hai bakkan jaman sim ban haba pio ki jingkar khu ba kan jaman sim ba ka kaman ga do no jong fi ka shat kaman ka jing penem mutrai bo blai jong fi ngadong fi ki jingkar khu ki ba ha do kin satu hi namar ka tin jong blai ka ong wat pishwa ya ka hima ki benang bat ya ka hok jong u pagi gi baro an sa alang tam fi te khublai shibun nakamanta ka burom blai yaro itrai